Ka ri Khasi ka dei kawei na ka ri kaba nga lah ban ong kaba itynnad bha haduh katta katta. Ngi don ïa ki lum ki wah kiba jyrngam, ki khlaw ki btap kiba rben. Ngi don ïa ki wah duid kiba itynnad. Hynrei ka dang mih ki sngi namar ka jingbun briew, ka jingbun paid. Te kane ka jingbha briew, ka jingitynnad jong ka mariang ka la sdang jah. Balei nga ong kumta, ïa ngin leit peit ïa kawei ka wah kaba don hapoh sor Shillong. Te ha ka ka don kawei ka kchaid kaba mynshuwa ha jingshisha ka pawnam ba ka don wat ha ka list jong ka tourist department. Te bun sien ki briew kiba nabar ki shait wad ïa kane ka kchaid. Ngi kiba sah sha kane ka dong ka thaiñ ki shait wan kita ki briew kiba wan na South India. Ki leit kylli haei don kata ka Spread Eagle Falls. Hynrei teng teng ngi sngew lehraiñ pynban ban ong ba dei kane ka wah ha kaba ka tuid kata, ka tuid kane ka um sha kata ka Spread Eagle Falls kaba sharum. Namar mynta ka la jakhlia lut. Te balei nga kwah ban pyni khnang ïa kane ka wah, ka long ba ha man la u snem ka 5 tarik u Naijylliew ngi shait rakhe don burom ïa kata ka Environment Day lane ka sngi jong ki sawdong sawkun ka jong ngi, ka sngi jong ka mariang ka jong ngi. Te kaei kaba pynsohsat ba pynmong ïa nga ban peit kane ka wah ka long ba kat kane ka jingitynnad jong ka mynta ka jah noh kane ka jingitynnad. Namar ba ngi ki briew ngi pynjaboh ïa ka. Hooid, mynta phi lah ban ïohi ïa kane ka wah, i kumba ka khuid ka suba. Hynrei jin lada phi i ha ka por ba jur slap, hap slap, ka wan kane ka umsaw umsnam. Kaba na ki wah duid ba rit ba ïa pynïasoh ïa kane ka wah. Ka wanrah ïa ka jingsma itung ha kane ka wah. Ka jingjakhlia kaba ym lah ban ong ba kaba pynjah ïa kane ka wah. Te ka jingshisha lada ngi lah ban sumar ïa ka mariang kumba ngi rakhe ha man la u snem ha kane ka 5 tarik u Naijylliew, ngin sumar ter ter ïa kine ki wah duid kiba don sawdong sawkun jong ngi. Ngin jin da lah long kiba pahuh ha ki um ki wah, ki jingdonkam ki jong ngi ba man la ka sngi. Namar ngi lah ban sait, ban khlieng, ban sum ha kine ki wah. Hynrei sngewsih ban ong kumba phi i hangne mynta, peit ha ka por hap slap kane ka jingjaboh kane ka wah. Ïa, ym dei tang ba ka jaboh, kumba nga la ong mynne, ka jingsma itung kaba ym lah shah hangne. Ka jingjaboh jong kane ka wah kaba la i sohsat haduh katta katta, ba la i sohsat haduh katta katta. Te kaei kaba nga kwah ban wanrah hangne ka long, to katba lah ngin pyrshang noh ban leh khuid ïa kine ki sawdong sawkun jong ngi, ki wah ki jong ngi, khnang ba ngin ym babe hadien, ngin ym jynjar la ki liang ki um baroh. Tang katai ka nga kwah ban ong ïa phi, khublei shibun.